parlok ha kaban kong sobrang go ayo play wala panesiam beng yingi vip hakum kini kapor tingi ngai ba iwe pe na preng chong pi kibapet yagani video bat kibom shamna hiru ban pet ngai ba pidan hakamet ka pasat ka bakhlai limba gi jingi ba limba gi jing snei ka jong play trai ka rat ba thau yagani ka peneng ka khando bat kum chur ubala thau yanga ya pi hakador ka jong uhi ate kumagi chupan pau ningkong nang sha pe ka chung kublei ka de try no bo no thau ka ba rip ki pa ba de limba ki chinge de limba ki chingbo jing roi ka chong pi ka ba sapon no ki ba bon ban tip yangi lingba ki ni ki youtube channel te kublei shibon pa ba ngim la shibon siu ku leng pi re ka e ka ba ngin persyang kalong ba ngin persyang ban pan so ba yo blei ye pi ki pa ba bat kam tam ban pen kemen e ki para ka se ki ba ma thala ki chong ching sham te kani ka video kam dan ye re ka de tang chi ai ko blai kar pang ga chongi aya manore ini pala thau ya kani chi roi bat hoj om shem la roi ada kata rendang la ka sur ka blai la ai yangi re la syukuran kam da ki kor ki bor chong ni juk start ka ta la ni kata ka pangi te pro kata ka artificial intelligence la ni kata ka ai han re sngo par ban ai ngo yo nong thau na ni u la ni ka ngim tep han re angi so na ngo ye ba thau ye kani ki ching roi ki lyrics ki kentien ki pen bat ki pelang mar shai ka men sim ki chongi te ngej paling ba ki ching ye bat ling ba ki ching karshan ki chong pi na ko por sha ko por wat apreng ki ching ye ki ba bon wat apreng ki ki ching so sat ki ba ye kanu man la ka sin re ha ba ma phi pa ba phi ye jingi ngin ya pi shakman bat kham tam ngira kar pare pi ban boi ching roi la mengi wat apreng ki ching or ki ching ham ki chongi hang ni hang tai re ngai pa uble yen ya lam nan ti ngi shadu ko bakut bada koblei pa ba kini ki baro kini ki chingi ki chong pi ka ba ki we pat ki sa e chingi balle se la om dei ma phi pa ba ki be om don kita ki ba thau chi roi la ni om don kita ki ba tip yengi re kani baro kini ki chingi ki chong pi bat kham tam ka ban kong ro ki chingi ba ki ching kar khu ki chong blei ate parlo koblei chibon koblei sha jar go wala rangim la chu ban siu ku leng ye pi re ngai ba shi sin ka singi onda yala le no nak ni sla par thai oblei unsa siu ku leng pat ye pi we kumba phila le bhai ki ba bon kumba phila aija ye ki ba bon ha kane kanti ba khlemat ka ba mta ngai ba oblei sa kar khu ku leng ye pi koblei shibon